Parliament who has a final say on this. Ka seng Hill State People's Democratic Party hynnin ka sngi ha ka jingïalang bad u Director ka Atomic Mineral Division North East Region ka la pynpaw ba ka sorkar pdeng kam don jingthmu ban wad ïa ka jingdon u marpoh khyndew uranium ha Meghalaya. U President ka seng HSPDP u Bah KP Pangyang u la ong ba ka seng ka la ïakynduh ïa u heh ka AMD ban wad halor ka jingshisha hadien ba u Myntri ka sorkar pdeng u Jitendra Singh u la kynthoh ba ka sorkar pdeng kam pat sangeh ïa ka jingmut ban tih ïa u uranium na ka thaiñ Domiasiat Mawthbah ha South West Khasi Hills. U Bah Pangyang u la kdew ba ka tnat atomic ka kut jingmut ban ym ktah ïa u uranium ha Meghalaya tang lada ki paidbah ki pdiang ban tih ïa u. No mining of uranium in the state of Meghalaya. Now they stand committed strongly that there is no further attempt to mine uranium in our state. That is their, you know, statement from the AMD director. No mining of uranium in the state of Meghalaya has been, you know, in the part and parcel program of the party manifesto to protest, and we will not allow to mine uranium in our state. Ka Jowai Municipal Board